Lynti Diengphna. Haga kerteng ukpa, bad ha ukun, bad ha mansiem bakun. Amen. Ko Jisu be iaid da kabas ngauret ngadam krup haki kejat badan buram jangme, ngakerpat me ban ma biki pop janga baro. Ngakuslai ken nakabenta kita ki pop, kam tam na marba ngalapen sngosi me, ubabha bad uba iaid Nadu menta wat lada ngadai ben yapru ngan num pen sngosi shu me. Ngan kam iaid me ban ki baro. Ngaterwa hami kani ka jingdwai pen biang na kabenta ki pop babun janga. Ngan buat ru me halaka mensiem bad hakata ka jingyad bashitam tam kabamela yad haduk kalburi na kabenta janga unang pop. Ko kan rat tu pediang subha ya kani ka jingterwa janga. Kajaka ka baningkong lapan ramya u Jisu banyap. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat ka jong me. Kajaka ka ba ar lapan ba hau Jisu ya ka Diengphna. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka balai u Jisu kalan ha ka ba shisien. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka basaw u Jisu u yashem batla ka kme basngausi. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka basan u siman kirani u yarap ya u Jisu banba ya ka Diengphna. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka bahendriyo ka Veronica ka ay rumal ya u Jisu. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka bahenyo u Jisu u kalan ha ka pa arsen. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka bapra u Jisu u kuren ha ki kanthei Jerusalem. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat ka jong me. Kajaka ka bakhandai u Jisu kulon ha ka ba laisien. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka bashipho lalot jubor ya ki jan u Jisu. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat ka jong me. Kajaka ka bakhatway lasanar phna ya u Jisu. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka bakhat ar u Jisu yap halor ka Diengphna. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna ka bukhuat ka jong me. Kajaka ka bakhat lai lapan hiarya ka met u Jisu na ka Diengphna. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kajaka ka bakhat saw latep ya u Jisu. Ngiya manie ya me ko Chris ban ibendan buram ya me namarba mela siu spa ya ka perthei da ka Diengphna bukhuat jong me. Kukpa jungi
happening kan long ka bakhoi ka kateng ka jong me kan wan ka hima jong me kan long ka man jong me ha ka kando kan ba happening to ai ngi menta ka jing bam jungi ka bahala ka ski but to map ngi ki ring kang jungi kan ba ngi ma bi ka balis ni wingi o ba te lam ngi sha ka jing pin shai henry to pala ngi na ka basniu amen kublei ku maria ka badap ta ka jing ai e try don pat pa la kur khu ya phan ap teng ka kan thei bala kur khu so ka po jong phao Jisu ko Maria ba khoi ko me jong blai to dwai na ka banta jungi kinong pam menta ba hak por ka jingyap jungi amen ka buram hau pa ba hau khon ba hau man sem ba khoi kum ba kala long na du mening kong kum ju menta ba parobor junam na junam amen ko try to isin ayengi to isin ayengi doing it way ko belay mila siw spa ingi daka Diengphna ba daka snam jong khon jong me to ai bangin yo kar hai ya ki so jong ka jing pen em ha ka jing em kristan jungi ka ba man la ka sngi daw kres try jungi amen ha ka teng